ngeit skhem bun na pdeng jong ngi la ïohsngew ïa une u President Zelensky. La ïohsngew. U President Zelensky jong ka ri Ukraine. Kane ka ri Ukraine mynta la 3 snem tam ka don hapdeng ka thma bad ka ri Russia. Ngim ïa kren ïa ka thma, nga kwah ban kren ïa une u President jong ka ri Ukraine. Une u President jong ka ri Ukraine, ha ka sien kaba nyngkong, ha ka por ba u jop kum President jong ka ri Ukraine, bad ha ka sien kaba nyngkong ba u rung sha ka kamra treikam kum u President jong ka ri Ukraine bad ban shong ha kata ka shuki kum u President jong ka ri Ukraine, u la leh kumno? U la khot ïa kita ki para myntri ka jong u baroh sha ka kamra treikam ka jong u. Bad ynda ki la rung ha kata ka kamra treikam, u la ong kumne ïa ki. U ong, ngam kwah ïa phi ba phin buh ïa ka dur ka jong nga kum u President jong ka ri Ukraine ha ki kamra treikam ka jong phi. U ong, ngam kwah ba phin buh ïa ka dur ka jong nga. Mo? President, u ha ri India, Prime Minister, mo? Kat shah leit dur Modi, ïohi lut, petrol pump ruh Modi, certificate Covid ruh Modi, Shakti ruh Modi, mo, haduh hapoh jylla jong ngi u Bah Conrad ruh la pynbud lang, kat shah leit Conrad, Conrad. Leit sha Shillong, te ka mut ki billboard sa dap da ka dur jong Conrad. Mo, nga ong kita ki cheap politicians. Kiba pynsyrwa, kiba pynleit ei ïa ka pisa ka jong paidbah, tang ba ki kwah ban kyntiew eh ïa lade. Tang ba kin kyntiew ïa lade. Kita ki cheap politicians. Hynrei peit President Zelensky, kat u President, u dei u statesman. U ong, ngam kwah ba phin buh ïa ka dur wat tang ha ka office treikam ka jong phi. Nai kren shabar. Wat tang ha ka office treikam ka jong u, jong ki, u ong, wat buh ïa ka dur ka jong nga. Hynrei u ong kumno pat? U ong, ha jaka ba phin buh ïa ka dur ka jong nga, u ong, buh ïa ka dur ka jong ki khun ki jong phi ha ki kamra treikam ki jong phi. Balei? Ka don ka daw paidbah. Balei phah ban buh ïa ka dur ka jong ki khun ki jong kita ki myntri? Namar u ong, katu ka shuki kaba phi shong kynmaw, mo, ka shuki kaba phi shong kum ki myntri, ka dei ka shuki kaba don bor haduh katta katta. Na katu ka shuki kaba phi shong, kin mih ki kam, kin mih ki aiñ, kin mih ki policy treikam kiba bun paidbah. Mo, o phi lei phi dei ka constituency kaba don bor. Phi ïoh ïa u myntri uwei na ki 12 na kane ka constituency ka jong phi ba don bor paidbah, ba don bor. U Zelensky u ong, phi shong ha katu shuki, u ong, ka dei ka shuki kaba don bor. Bad dei namar kata u ong, buh ïa ka dur jong ki khun ki jong phi. Balei? Namar ba u ong, da kaba phi leh kumta, phin ym leh kano kano ka kam, phin ym pynmih kano kano ka aiñ, phin ym pynmih kano kano ka policy kaban pynïap ïa ki khun ki jong phi. Kata dei ka jingmut balei u ong ban buh ïa ka dur jong ki khun ki jong phi.